Te mynta ngan wanrah sha phi kawei ka khana shaphang kane ka samla. Hadien ba ka la ïoh la u jong u lok, lane hadien ba ka la ïoh tnga ka jingim ka jong ka. Bad kaei kaba jia ba kane ka samla ka dei ka khun kaba duk bha. Bad long la shah ring mraw, lane la shah teh mraw ïa ka jingim ka jong ka, namar ba ka dei kaba duk. Bad kane ka samla ka la ïashem tnga bad u khun uba riewspah, u khun marwei jong ka ïing ka sem. La ong kaei kaba la jia ïa kane ka samla bad khyndiat ngin ïa phai ïa kane ka story. Ka ju jia ha ka jingim ka jong no re jong no, bad ka ju jia ha kum kine ki sngi ki por kiba mynta. Shaphang kita ki briew kiba bit kiba biang, teng teng ki shim kabu bad ki leh donbor, ki pyni ïa kata ka spah ka jong ki ba ka synshar ka ïing ka sem ka jong ki. Bad la ong kane ka jingïathuhkhana ruh kane ka samla, hadien ba ka la ïashem tnga bad une u khun ba marwei, u khun uba bit uba biang, la ong ka dustur jong ki dkhar ka dei ka rukom ba ka kynthei ka hap ïa ka ban leit ïa ka ban bud ha ka ïing ka jong u shynrang. Bad kaei kaba la jia ïa kane ka samla hadien ba ka la poi kane ka ïing ka sem ka jong u tnga jong ka, la ong ba ki la pynlong da kawei pat ka bynta. Bad ki la shim mraw, ki la teh mraw ïa ka jingim ka jong ka, namar ba ki ïohi ba ka dei ka khun kaba duk, ba kam bit ba kan wan ïuh kjat ha ka ïing ka sem kaba bit kaba biang ka jong ki. Bad la ong u tnga u jong ka u ju leit trei, u ju leit ktah. Bad kaei kaba la jia ba kane ka kmie ka jong u tnga u jong ka, la ong ba ka ju shim kabu bad kita ki khun ki jong ka. Namar ba kane ka kmie ka jong u tnga u jong ka ka don lai ngut ki khun kynthei, bad u tnga u jong ka uba long u khun uba marwei. Bad la ong ki ju shim kabu, ki ju pynlong kum ka shakri ha ka ïing ka sem ka jong ki. Bad ma ka ruh ka sngewthuh ba ka dei ka briew kaba duk, ka shah ïa kine kiei kiei baroh. Bad la ong katto katne snem ka la shah ïa kita ki jingeh baroh. Bad kam ïathuh halor u jong u tnga ïa kaei kaba ma ka ka mad ha ka jingim ka jong ka. Bad dei halor kane ka bynta la shah ïuhroit ïa kane ka khun kaba duk. Bad u tnga u jong ka bapli um tip ïa kine kiei kiei baroh, namar ynda u la wan phai ka um shem ïa kata ka dur khmat kaba sngewsih ïa ka jingim ka jong ka. Bad ma ka ruh kam kwah ïa ka ban pynpaw ïa la u jong u tnga. Bad la ong ka kmie bad kine ki khun bad ki para jong une u tnga u jong ka, ki ju pynïuhroit, ki ju phah treikam, ki ju phah leh, bad ki pynlong ïa ka kum ka shakri lane kum kata ka mraw ha ka ïing ka sem ka jong ki. Bad kaei kaba la jia ha kawei pat ka por, kam lah shah shuh, bad ka la phla bad ka la ïathuh halor u jong u tnga ba ka don ha ka ïing ka jong u kum ka mraw bad kum ka shakri. Bad dei halor kane ka bynta keiñ une u tnga u jong ka u la khot ïa la ka kmie bad ïa la ki para ki jong u, bad u la kren bad u la pyni ïa ka jingshisha. Bad dei ha kum kata ka por keiñ ba kine ki kmie ki jong u bad kine ki para ki jong u ki la don da kawei pat ka mynsiem, bad ki la don kata ka jingïamap, bad ki sngewthuh ïa kaei kaba ma ki ki la pynïaid bakla ha ka jingim ka jong ki. Bad dei halor kane ka bynta keiñ ba ki ïoh noh ïa kata ka ïung lane ki ïoh noh ïa kata ka ïing ka sem kaba suk kaba saiñ ha ka jingim ka jong ki baroh shi ïing shi sem. Te ha kane ka por kaba mynta ngam shym la don shibun ki bynta ïa ka ban wanrah ïa kane ka story, hynrei tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.